Paralog mentak ngingani tui pi ya ka we ka jinya tu khana shphang we khana shenrang bat ka we ka khana kan thei habayo asngeu ya ka khana jingni jong kine ki arngun kanwan ra ya ki ummat ha ki khmat jong phi kumta pe ya ka ne ka video hadu ka bakut pin sngeu tanat shibun ya ka ne ka khana kumta sa ya ngani tui pi ka ne ka khana ka kerteng ka ne ka khana ka de ka shithi ka bakhadu jangai na ka jingki win jong ka nong ba Kedon kawe ke snongrit ke badon habdeng kilum ke durganj de hangta bau araf ulayo I ya kasia hagasin ke benengkong kalalong ke jing hapslap ke bajem kasia kalami ina kedukan kot da ke babat ya ke dupat tali jongka u araf ulawan hangta tangkumta hanrei hagta kasngi ula sngau skem kato katne ki jingya lang kilong ki balabu kerpang kajingya de parlok jong u araf bat kasia kalanang klain no shin man la ka jan met haden bala dep college ki arngut ki ju shong shedin jong ka library ka berim u araf unwan ra sha ya kasia bat kasia kan pule poem ya u kaju ong araf lada ka jing I kalong ka basisha wat ka jing jngai ru kamla ban benduna yaka bat u araf un supej bej yaka kumba ulap ya ka perthei jong u baro ka wei hakikman jongka thanre ka siya gede ka khun jong ka longing ka bahe bat ka bariuspa ukpa jongka ungek ba ka khun jong u kade ban shong kurim bat unong khayi u bahe u araf udei ukhna ubarit pain ujupan ya ia kedukan rit jong ukpa jong u handa ki bahaying jong kasia kilayo sneu ya ka khubor jong kene ka jingya dei kila kan tak teng e ha kwe kamet kasia kalakhot ya u araf kasur jong ka khi araf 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 upapa ulapan be ia ka jing shong kurim jonga kajing ya telok jonga kalong hakatayo banwan ladapi ichisha yanga te yakandu yanga ha station lashai kamen ngin lech shano shano kabajngai kadonu jong araf kalas dang ban khi lakular ban unsawan hanrei hakatai kamet hausla ubajur u araf ula accident katba udang Leisha station ula hab harut surok bat ula kelalong uba klentib brushu handa u araf ula ngau thu biang lalai sngi layai kajing keli ka benengkong kaba ula keli kalong hangno kasia hanrei kaba ula yo kum ka jubab kalong tang kawe ka envelope haka envelope labu ya ka shithi kaba khaddu jong kasia araf ngala yai ap ngala perkhat ba phin wan mare man kapor ba karel kapoy hanre phim shim lawan upapa shim la pelai yanga bat menta ngala shong kurin phidei kajingken mau kaba itnat tam ha kajing im jonga lada ki jingtha ki long ki basisha te nginam yak lat shu hakapor banwan hadin kata kasngi u araf u labu ya kata kasithi hak diary jong u bat shim la le shu yanu ru hakapor telang udang lek bat shong hagaju ka station hakaba kasia kala ap chisin bat u araf ula sharem hakapor